Kalalong ka jingkemen ka bakraw bat kabala kersan ru gi pait reunget bat ki nong song snong ka sonidan hadin baki layo ka jing ais ngobha no MDC jongki uba Charles Marngar ubala teiling ba na ka skim ka jongu ya ka ying re tengen ban yadasngi bat slam haulum jing tap ka balang Presbyterian ha ka te ka snong lapli kati ka ying ri tengen do MDC ha ka ar tarik ujeleo ar hajar ar pu ar bala sakilang do rang ba snong uba kit bok lang dorpang ki temen basan ka balang ki riurang ba bat ki long kemi na kati ka snong kumka dak jong jong sunguru na kalyang jong ka snong yo ya ka ban ai presen ya iba ke kene ka ying yang ka ying ka ba mangi kum kinong song snong mangi kum ka balang yo ban kami ka nenges kama tengi pempau ki sungu bani ai kit bok kiruyang ya ba balong MDC jongi ba don ka mensim ya ka ban ai ke ju syakri ki pai ba kat ka jikot ka buit ka bor ka jong i kumunumi khat te ani ka por ai kit bok kiruyang i ba inang la ban yo i ka met ka bokoi bakhia bat kham tam ni nang la ban yo ye ka jinang ki sat bat ka jing sem phang la ka long aga jing im go jong in la ne ka jing im ka yang sim bai nang la ye ka syakri ye ka kontensi hi ba ko we bat ye ka ri bat ka jag na yo ting sukumen bat ka jing ai ka ni ka shelter hang ni kadai na ka banta ba ki prabanget kinong snong sonidan habi kiwan ban yirap ban titleo habayap ki parang snong ki prabanget kiyo ban syong ban ri sengi ri slap hang ni bat kum juru ka sengi ki bangiwan ban adap ki prabanget ki jongi tengah dan ke jing iba man ki lom jing tap ki balang ha kini ki konsumsi ki bang dan ki jengai na ka snong ka jongi tengah bagi jengai na ka snong ka jongi kan sitom ha ka cakari slap tengah sokemen bang yo ban ai kini bat ngakwa ban ong si kentin bakani ke jing ai jonga kamde ke jonga jadi ke jing ku ke jong blay bolo blay lo ke ku lomba ke jing em ke jonga ki pai ba jonga konsumsi ki la ailat yenga bang yo ban long kum nong mi khmat kum tang apan pai kede ke jing ku ka ba ma phi ki pai ba jonga konsumsi la jit yenga bar blay la ailat yenga ban syakri ngayo ban ai kini ke kamde ke jonga kini baro kede ke jing ku ke jong blay